balai ublai uthang yakni ka Sodom bat yakni ka Gomora kandiat ngani phai yakni ka Sodom kani ka nongba Sodom kani ka wei ka nongba ka bakrau baha bat loong ki dau ki ba ublai uthang yakni ka nongba uyo I ka jingjersi jong ka pop khamtam e hakani ka nuti bat khamtam e hakani ka shongkha ka shongman namar ba ki briu hakani ka Sodom kim khen snap dalile ruem ya kata ka jinglong briu bat kata ka jingman briu ka jongki bat kim salia dalile ruem ya ka banle ya kana ka pop ka ba sharkhai tam ha ka jingim ka jongki bat ublei uyo iro ya ka jinglong ka jingman jongki briu ha kana ka nongba kilong ki briu ki bom tip ya ka kerteng ka jong ublei bat kilong ki briu ki ba ngimla ikaban bata ikamtam ya kata ke jinglong ke jungki namar ba ki dei kita ki briu ki ba satar ba habi dei bat ke jing bom tip ke jungki ya ka rain karem bat sakaweiru ka benta ka ba ublei uthang ni ka Sodom uyo I ya kata ke jing kamai bom hok ke jungki la kalong ka khai ka pateng la kalong hakanu kunu komru ki briu hakane ka Sodom ki le kita ki kam ki ba po rati hakmat ka jong ublei bat ka dau ka ba shai ya ka ba ublei uthang ni ka nongba de lingba ki ne ki dak jersey jong ka ne ka nuti jong ka ne ki jingle auria ka jong ki ha ka shongkha ka shongman khamtam ki briu ka ne ka nongba kim salia ruem ya ka ban le ki ne ki kampo jaj bat kini ki kampo rati hoj ngi iya kini ki sngi ki por ki bamentaru ki breu ki lanang jelei ya ka ban buddin ya ka ban bud ki din jat jong kini ka Sodom hadu kini ki sngi ki por ki bamenta te hakni ka por ki bamenta ngam sham la don shibun ki banta ya ka ban wanra ikane ka Sodom bat kini ka Gomora ya ka jingnuti ka jongka hadu ba ublei unthang no ya kini ka Sodom da utau kandok ding te tangkini ki kenten ki bakhandian khublei shibun